U Myntri ka tnat ka kam rep kam riang ka jylla u Bah Banteidor Lyngdoh ha ka sngi Balang u la ban jur bad donkam ban plie noh ïa ka Ïewduh khnang ba ki mar rep ne ki jhur ki jhep jong ki nongrep kin ym shu pyut ei ha ki jaka buh lane ha jaka rep. U la ïathuh ba da lade u la kren bad u Myntri Rangbah kumjuh bad u Symbud Myntri Rangbah hadien ba u ïohi ba ki paid nongrep ki la hap ban leit die ïa ki mar rep jong ki kat shaba lap, la ka long ha ki lynti ïaid kjat kum hajan Jingkieng Umshyrpi, Mawlai lane hajan Anjali Petrol Pump. Nalor kata u la ong ruh ba ka dei ka kamram jong ka sorkar jylla ban pynbiang ïa ki bor para bad ka jingkitkhlieh lang jong ka Hima Mylliem khnang ba la kumno kumno yn lah ban plie noh khyndiat kynta shuwa ïa ka ïew kumno kumno naduh ka sngi Palei. Ki nongdie jhur, ki nongrep, mynta ki la hap die jhur, die mar, die mata hapoh footpath, kim ïoh ban rung sha ïew sha hat. Te kane ruh ngan ïathuh ïa phi, nga la pynsngew sha u Deputy Chief Minister, nga la kren ïa u Chief Minister mynnin ruh ban pyrkhat lem ïa kane, namar khlem ka ïew ka hat ki briew jong ngi kin leit shano. Ngi sngewsynei ïa ki nongrep ba kiba wan ban wanrah ïa ka mar ka mata, ki hap shu die noh die dor batat hapoh footpath hangne mynta ïa ka lynti, phi ïa kata ka lynti Umshyrpi, phi ïa kane ka Mawlai, phi ïa kylleng mo. Te dei na kata ka daw ngi kyrpad ïa u Chief Minister ïa u ba da long kumno kumno dei ban relax, dei ban pyrkhat noh ban ïoh ban plie ka ïew. Bad ngi kyrpad ruh ïa ki paidbah state ïa baroh kawei to ba ngin ïa maintain mo ïa ka peace and harmony namar ba ngi donkam ïa ka shongsuk shongsaiñ ba ngin nang lah ban kyntiew ïa ka state ka jong ngi. Bad ha kajuh ka por ruh ngi sngew pat ba ki nongrim kiba donkam eh ki long ba ngin hap ïeng skhem kum ka jaitbynriew pat ïa kino kino issue kiba ktah ïa ka ïap ka im jong ka jaitbynriew jong ngi. Hynrei ngi dei ban kiar pat na kino kino ki violence mo kiba ym ïahap mo, kim dei ba ngin shim ïa ki aiñ ha ki jong ki kti ki long ki ban pynsngewsih pat ïa ka state jong ngi baroh kawei. Dei ban pynbiang na ka liang ka District Council, dei ban pynbiang East Khasi Hills, mut ka SP na ka East Khasi Hills ka dei ban peit na ka bynta ka jingdonkam khnang ban ym don kino kino jingjia. Lada ym plie ka ïew te kheiñ phi ki briew kiba im bad ka kamai mynstep ba mynmiet te ngi leh kumno kheiñ. Kane ruh nga tharai da long kumno kumno nga tharai lashai ruh ki la lah ban plie, ngi la kyrpad dei ban plie noh ka ïew khnang ba kine ki nongrep ki jong ngi bapli kiba la rep shitom ïa utu u mar ba ki wanrah, un ym long lehnoh ïa ki, kin ïoh ban die. Kata ka dei kaba ngi kyrpad. Nga ngeit ba kane kaei kaei baroh kan sa wan biang ka shongsuk shongsaiñ hapoh ka jylla kaba ïeit ka jong ngi. Leit ïa wan mo, lada hap shapoh PB phi pyllait katto katne, sha ïew phi pyllait te ka ktah. Te kata ka dei kaei kaei ngi sngew kein. Shatei ruh la dei ban buh noh da ka por, pyllait noh ba kin ïoh ban ïa wan ïew wan hat, ïa die ïa thied khnang ba kin ïoh ïa itai i jingkamai jaka poh jong ki nongrep ne ki nongshong ïew. Kata ka dei kaba ngi ruh ngi sngew na ka liang ka party.